khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ïa nga wat ong artatien, bad phi kan sa junom. Ba ka jingïeit na la jong ngi kan ym pulom. Hadien 12 snem ba ka Kong Miranda Lyngdoh Nongbri, kaba dei ka puron jong ki phlim Khasi, ka la jah noh hadien ba ka la ïoh khun, hynrei mynta ka la wan mih pyrthei da kaba wan ïuh kjat ha Bijou Cinema ban wan peit ïa ka phlim Habantoni. Ha kane ka jingwan peit ïa ka phlim Habantoni, ka la ïakynduh biang ïa u Bah Daniel Nongrum hadien 12 snem ba ki la dep ak ïa ka phlim Junom. Kane ka puron ka la ïoh ban ak nyngkong ïa ka phlim Klumar, Ka Basa Khoi, bad u Larry Suchiang, hadien pat ka la ak bad u Daniel Nongrum bad ka phlim Ha Nga Marwei, kaba ak bad u Bah Joseph Pyngrope. Hynrei naduh ba ka la ïoh khun bad bun kam ha ka kam bylla, ka la ïeh noh ïa ka kam ak phlim. Kum u jong nga, jong nga. Shisien pyrkhat ka eh shisha ban shimti ïa phi kum u jong nga. Ma nga nga kyrteng i Miranda Lyngdoh Nongbri, nga sah hapoh Mawlai. Te nga kyrmen ba baroh te ki la ïohi ïa nga kumne te ki dang kynmaw hi, nga dei kaba ak phlim Junom bad Ha Nga Marwei. Te la katno snem phi khlem ak phlim shuh? Mynta la don 10, 12 snem hi ei, lada ngam bakla kumta hi. Balei phi jah noh na kam ak phlim? Te ka por te ka don hi mo ïa ngi ki kynthei, ong ngi khamtam ngi Khasi ri don ong sien ba la ïoh khun. La jah. Te sa kawei ruh trai don kynmaw shuh. Bun ki briew sien la ïoh khun ki la pher dur mo, phi pat um actress, actress jam mo. Sngewkmen mo, ban ïoh sngew kumta. Te ngan ong kumno. Ba nga thaw hi ban long kumne kan. Namar lada nga pher dur pat ïoh ki lah ban ïa klet noh, hynrei haduh mynta ba nga long dur kumjuh la nga ïaid wat hadien 12 snem ruh mo. La nga ïaid nga ïeng sharum shaneng ki dang ïa kynmaw beit te, oh, phim dei phi itu ita iba la ak kumta, iba ïa kumta. Te phi kwah ne ban ak phlim biang kumba ak lang kiwei? Ïa kaba mynta te ym pat shu nang rai, phim nang ong. Wat bun palat ka kam te. Te da la dei kata ka kyntien la don nong khot nong ïu ïa te la lah ban rai kata ka por. Te nong kaba mynta kumne te ym pat shu nang rai. Ka phlim nyngkong te shuwa ïa ka Junom ka dei ka Klumar Basa Khoi bad i Larry Suchiang. Te hadien jong kato, ta ka sa poi beit ïa ka Junom. Junom. Te ka Junom ha snem katno phi kynmaw? Ka Junom te kumba i ong Daniel te la 12 snem. To ka wan sa Ha Nga Marwei. Hooid, sa Ha Nga Marwei. Ha Nga Marwei mano mano actor, actor? I Bah Joseph. Joseph Pyngrope. Hooid, Joseph Pyngrope. Wanri Pyngrope. Wanri Pyngrope. Shait kynduh i Wanri Pyngrope? I Wanri te hapoh WhatsApp shu kynduh hi. Dei ban ong para khmat mo. Te ka sngewtynnat ne ban kam ak phlim? Ka long kaba sngewtynnat sha bakla, haduh mynta teng teng nga da kynmaw kumto. Nga shu peit beit ha YouTube ka jing i bynnud hi. Peit long peit bynnud beit ïa la jong te ha YouTube. Te man ka sngi phi leh aïu? Man ka sngi te bun kam beit hi ba la don khun te mo. Ka leit pule skul khun. Te sa ba nga buh dukan ruh hapoh PB. Te kumta ka kam ka jam sharum shaneng ka juh beit hi man ka sngi. Katno ngut la don khun? Ar ngut. Kine ki phlim ba phi la shoot, ba phi la ak, ki ïaid ne kumno tu por? Katu ka por te ki ïaid hi namar ban ong katkum ka jingïakynduh ban ong ki briew haduh mynta ruh ba ki dang kynmaw ïa beit te ba ka ïaid ka phlim ïa. Lada dei ba kam ïaid te mut ki briew ruh kin ym kynmaw shuh namar ban ong ki 12 snem kam dei ka por kaba khyndiat mo, kaba la palat. Te katba ki dang kynmaw ki briew te dei ba ki kynmaw ba ki sngewtynnat ba ka itynnat ka phlim ba ka ïaid ka phlim na kata ka daw. Te phi shait wan peit ne phlim Khasi haba mih phlim Khasi haba don? Ngan da ïoh lad nga poi beit hi beit kum mynta ruh. Ba duna ka kam ka jam nga poi beit long khamtam kawei la long ba ai jingkyrshan mo. Ngi hap ban ïoh peit, ngi mon peit phlim Khasi te ngin ïa peit ïa kiei hi. Katkum ka jingpeit jong phi, phi la kheiñ beit actress rim to. Kaei ka jingïohi jong phi ïa ki phlim Khasi jong ngi mynta, khamtam lei phi i ki jingrwai ha YouTube to. Ai kaba mynta te ki la kiew phi. Ki la kiew beit long ki briew ruh ki la kham beh. Te ban ong ki por jong ngi te long ka ïaid katkum ka por, ki por jong ngi ruh ngam ong hi ba ka duna ka lei lei. Kat katu ka por mut ka la biang. Katkum ka jingdon briew kan? Hooid. Te ban ong ïa kaba mynta lei te phi ba kin dei copy ruh ban ong kum, ban ong mo kum i Kiki Garrett ruh, producer i ba la, i director i ba la ïa u. Ba dei copy ruh ban ong sha Bollywood ruh trai. La te. Ju phi ngi pat don YouTube. Ha mynta dei ka YouTube kaei ka jingïapher rai. Phi kwah ne em, kaei ka jingïapher ka YouTube bad mynshuwa bad YouTube? Ka la rah ne em ïa ki film Khasi lyngba kane ka YouTube? Te ka dei kita hi ban ong dei ki social media hi long ki sngewbha ki dei lei ei mo. Te don katno kiba ïoh ban wan, katno ki bym ïoh ban wan. Te kum mynshuwa ba ong bym don te tang ban pyni ha cinema ki bym ïoh peit la kut. Te mynta pat ba dei na kine ki social media hi la pynlait shuwa jingrwai, la pynlait shuwa jingrwai mo i. La ïoh te long kumta kein ki briew ba ki ïohi ka trailer, ei kumto ka jingitynnad ka lei lei ki poi em. Hadien ba phi la shong thait ki don em ki producer ne ki director ki khot ïa phi ban ap film? Ki don hi tang ba long ym dei shai kata la shu long lyngba lyngba te. Ym ju ïoh ban ïakren pyrshah te long ym shai te ym tip pat kein ba ki da don jingmut ne ym don jingmut ne. Te phi dang ïakynduh ki paralok barim ba jah jong phi mynshuwa? Paralok barim te i don iwei ar, ban ong kata kata te ngim dei kynduh shuh. Te ban ong kum ïa Daniel ruh peit kum mynta, mynta ka sngi hadien 12 snem. Daniel pat dang shong samla de mynta. Mo, ta dei ban ïa u noh phi em, ba biang hi lei lei namar mynta. Te shynrang man kham pher da dang shong samla ruh te lei lei. Ban ong ngi pat kynthei pat te shong samla sa te. Ban ong kum mynta lei ka la kiew ka film. Te nga ruh da dei ba dang shu sdang long la sngewtynnat te. Hynrei ka por ïa nga ruh la kham pher te ba dang sim la don bun te mo. La pher sha ba palat da dei ba nga dang shu sdang katno jingsngewtynnat. Jingsngewtynnat mo. Ka la ba ka kiew. Ka la kumno ka film sngewtynnat ne em ha jingim jong phi? Sngewtynnat sha ba palat. Ban ong teng teng haba da don ki kitai mo. Shong ha ïing la thait. Da mih ban leit shooting. Ka la lut baroh khoit. Sa kawei ka long ïa sngewtynnat te phra ba ïa don bynta la kawei ei. Ini dei Mirinda bad Miss Tina ha ka film Junom. Ini dei actress Junom. Ini tu khana ïa phi kawei shaphang jong Mirinda mo, kumno ba i poi kam film bad nga kai, kam kren bad kiwei bad nga. Te ha ka por ba Mirinda i wan leh audition ïa katu ka film Bainong. Te nga ruh ha tu por nga dei actor jong tu ka film, at least i long lai, i la shah jied kai ban long actor. Te ma i wan leh audition ïa katu ka film. Te nga itynnad ha i ha katu ka film ma. Long ha katu ka audition nga itynnad ha long i bit ha acting na pdeng kitu baroh ba wan leh audition ïa katu i bit la kine. Te ka problem jong producer jong Bah BC Wahlang ha tu ka sngi i ong ba ïa ngi i ong ba ni ngim lah ban shim ïa i namar ba i kham i khan. I long kynthei ba riewspah mo, i long ka riam ka beit, i long i kop rta ban act duk ha tu ka film namar donkam actress duk mo. Te i ong, kati te i long ra mo, long ra nai. I itynnad palat acting namar lah ra ban shim namar ba long classic, long stylish mo. Te ym ïahap lei ka ruh na ka i jied ïa iwei. Te ha kata ka don nga pat an ha por ba nga ïohi katu ka clips audition, long nga, ngan shim noh ha film Junom ngai. Lada i bah i interaction te ngan sa khot noh ha film Junom ngai. Te na kata ka daw nga sa ïakynduh, nga sa phone ïa i te nga ong ïakynduh nga kumta kumta ngin ïa trei kam kumta ngin ïakynduh hadien nangta pat te. Ka jingrwai ïa tu ba phi ïa shad pat ine. Suki pa suki katu ba. Ba ïa lei wan jan be ïa. Oh, wan jan. Tu ka dei ka ba ai mynsiem ïa tu film ni. Bad ka ban pynkiew ïa ngi katu namar dei na katu ka film ïa nga ruh nga sdang ïa ka production house la jong. Hato ha u snem katno phi kynmaw, snem katno? Nga kynmaw lem. Snem katno? Snem ba ngi shna ïa katu film, ba ngi shooting ïa katu film dei 2009, 2010, ngi pynmih 2011. Ah, kumba snem ba kan phi kynduh shuh. Te mynta phi snem kumno ba phi kynduh biang? Hadien 12 snem ngi kynduh, mynta sngi long sngewtynnat. Long nga shah ïakren ha Facebook ma, shah text kumta, ngi te ba long ban ïa text personal kam dei kai no. Shah ïakynduh kumta ngi long, ïakynduh ngi ïa long hai ba kumta long ngi ka jingsngewtynnat ngi lem te kata ka jingsngewtynnat. Mynne. Oh, la bun kam mo. Te mynne nga la kylli actress ong ba ine i la ïoh khun. Te nga la kylli ong balei Daniel i mut lok noh. Jubab ma phi mynta balei phi shong samla. Bad, ka por ka dang dang te ka por. Relax, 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 relax. Ap shah kai. Ap shah mo. Ap leh kum samla khan mo. Pynmih bun tylli ki film kan. Ngam namar ba ka kam jong ngi, ka kam jong ngi long kumta kan. Kam dei ka kam jong ngi long kumta kan, long. Long batai lah. Simple, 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 simple. Simple. Te mynta phi sngewthuh kumno leh kynduh biang bad paralok jong phi? Nga sngewtynnat shisha nga kmen da, mir ka dur ngam da si ka long phuh. To i Mirinda, nga kmen namar ba. Ani ka snem ïa kynduh. So, ban wan nga la pyrkhat nga ong te ban ïakynduh, te ban ïakynduh, te sien ïakynduh te ba la pyrkhat pa te ka sngewthuh ïa. Katno ka jingkmen. Ïa actor barim. Actor barim jong ka film Junom. Em, ka sngewtynnat ha balei ba ïakynduh hadien 12 snem, 12 snem. Long dei dei ba ïakynduh man ka, long haduh katu ka film da dep junom ngim ju ïakynduh da tok tok tok. Te ïakynduh sa katne mynta sien ka long pher te ba ïakynduh hadien 12 snem. Kynmaw ïa. Long kynmaw te ki por ban shooting sha Manipur. Oh, sha Manipur ruh poi. Oh, di la ïa shang. Mynta pat de mar phi phi dang bteng ban act film. Ine ruh mynta i la shong ïing. Tang ba i ong kwah act film, phi kwah ne em ban ïakynduh biang, phi kwah ne em ban khot biang i ban act film? Kata ka jingkylli kaba best ha, namar balei nga kylli, nga ong ïa i, nga ruh nga shait ong ïa i, ong, nga shait text kumtu, nga ong phi dang act film ne em kumno ne, i ong em, nga te nga la busy ha kane ka, ba i la don briew, ma la don briew te la don khun te la busy katu te, i ong nga, sa peit da la heh te, da la heh ki khun. Oh, la ma i da la ready ban act film te. Peit haduh mynta 12 snem still fit. Ma, ka shong mynta pat ha i kein, lada i kloi ban act te ba khot suda hi. Khot suda ma. Oh, mar syn ong, mar syn ong. Mar syn ong, mar syn ong, to. Bah Daniel, kynmaw i Kong Mirinda ba in khot biang actress barim mo. Peit baroh. Te ka ïaid ïa ka film junom to snem. Hatu snem, hatu snem te ka film peit ha Anjali em ka pher hi. Ha Anjali em ki briew baroh Anjali ki wan peit film Khasi lut. Tangba ka film junom ha 2011 ka dei ka film ba hit duh na pleng kitu baroh. Na pleng kitu ki film nga kynmaw. Tang ma to ka jingrwai jong phi. Em, ngam tip. Ngam tip na bynta katu ka jingrwai ne kumno namar hatu ki por em ka social media ka dang duna ha. Oh, pat duna social media. But still hatu ka por ki ïaid da ka Bluetooth. Bluetooth. Bluetooth te ki shu ïa share kumtu, katu ka poi shatu, shatu, shatu. Let's say na katu ka jingrwai ruh ka dei kata ka daw ba ka hit katu ka film hatu snem 2011. Namar ka dei ka film kaba ong hi Trai Anjali, nga kynmaw hi por Anjali ong ba kane ka film. To Kong Mirinda, phi peit ka jingrwai jong phi bad Bah Daniel junom? Oh, phi peit ba ong ïa phi nga da peit ïa kine ki film thymmai mynta mo. Te da wan ka jingkynmaw kein ïa ki por la jong ruh. Te ban kynmaw te ba ong ïa phi don bok kumba phi la ong ba ka la don ha YouTube. Te nga ïoh kein ban peit biang ïa ka jingrwai. Oh, to. Te la biang, te khublei shibun. Bah Daniel, la nai na. Khublei shibun ïa i Mirinda ba wan ïa ban bnai support ïa kane ka film. Thank you so much. Thank you so much. Thank you shuwa. Don bok ba kaei kaei kaba phi leh mo. Tang ïa shaphrang. Thank you shaphrang.